Khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit hannong thumai Old Beat House Shillong ka henyo trap youth council ha ka arphu sautrik unai leber arajar arphu wai kala ajing yerap da ka song pisa ka bashipho hajar tengka sha usamla batista khongtha kum shibanta ban yarap ya ka jinglut jingsep jong u ha ka bayade bat ka jingla ya shimbanta ha ka semi final jong ka rensan yakob ruai ya ka balatip kum ka India Talent Fight TV round season 2 ka ban salong menta unai leber kani ka jing ajing yarap jong ka seng yo ni usamla ubadai ne ka shnong lindam pen ursla kalong na marba ka jinglut jingsep ha ka bailet by one karyam ka bet ka bai shong bai sa bat ka bam ka di bat ki wai di ki jinglut kan kot hadu khandai pusan hajar tengka ai nagaliang jong ka seng kala airu ka jing khublai kit bokir wiang yo nu samla ba unyo ya ka jing job hagani ka jing yukun khanang bakan long ka jing sorong ya ka thain riwar mi ngi bat ya ka jillahi barok ka wai nagaliang ka new trap youth council riwar mi ngi circle hagani ka por ni dap da ka jing songmen ka bakrau yaw nu samla rang ba jongi uba la shajit hakani ka talen ban shimenta ban sei yala ka jong ka sapruai ka jong u ka bau ni usamla rang ba jongi ula shajit hakani ka talen bon shimenta hakini ki khindet sngi ki ban sawan te nagalang ka new trap youth council riwar mingi ngimdon i ai ban a yo ni usamla rang ba anrei kum ka dak bat kit bok ki ruyang ya u hasha bon mi nakani ka ri ka jongi bon let chethe shajaka ban shimenta yagani ka talan kum unong ruai ni pen pau hakani hapi kilat pathai kubor bat hakabri nyu trap hi barakawai bapin ailang ka jingkershan yo ne usamla rang ba jongi namar ni usamla rang ba jongi wan na ka shnong ka bangidang sadin ka bahap po CNRD block penusla bat kumjur wan na kalong yeng kalong san ka bom dabyang hakayo ka kot kumta nagalang ka sengi mi syakmat ban ailang ka jingkershan yaw ni usamla rang ba ka jongi ban pen paulang shepi ki pai ba jong ka bri nyu trep ba pin ailang ka jingkershan yaw ni usamla jongi ubami ban represent lani ban shimta ha kani ka talan fight season 2 bala penya da kani kasyu hangke ha po Uttarakhand nang ba Delhi hagini ki khindet sngi ki ban sawan te kum na ka seng hakani ka pon ni pen pau byang ya ka jingpan lang ka jingkershan na phi ki samla lani ki longkme ki longpa jong ka bri nyu trep bapin ailang ka jingkershan yaw ni usamla jongi ban shimenta hadu ka kerdan bon sayo ban shimenta ha ka semi final hakani ka talan te da ka jing snai ba ka jing rap ka jong ublei nong bu nong thau ni kwa bo ni usamla un poi shaka thong namar ula pen pau ba hausnam arhajar saw ula long teng unong ruai hagawai ka album hakata ka por ka badang yad da kaset ka bakerteng ka lasubon ksia tementa uniu samla kasap ka budon wala da ula i bun snam ya kata ka jirwai ka jongon rei dang pen ibyang ya kasap ka baula sajit ban shimenta kani ka talent fight season 2 bala penya da kani ka show ka badon hang po Uttarakhand hang ti hang po nong ba Delhi dekan seng hi ka pen pau ba ya kinu ki khon samla ki bejomi ban represent nabar jong ka shinong nabar jong ka jaka jongi ni jukit bok ki ni khon samla lada dai hakano ka show la ni hakano ka talan ka bamaki ki shimenta ban pen pau ban kiyo sha jrong bat kumjur ka jing song sarong ya ka thain riwar ka jongi namar ni kwa ba ki khon samla lada dai shin rang ne kan thai bakin la ban mi sha khamat ban pen i ya ta ka sap ka phong ka bamaki ki don ban pen i sha ka perthai bangi kum ka jat ben riu shibun ngidon la ka jong ka sap ka boblei ula ai kerpang na ka benta jongi ti uniu samla rang ba wala da ka kerta jongu kala ya la lai phausan snam sa phausnam nrei udang pen pau ya ka sap ka ba ma u don sha ka perthai da ka ni ka sap ka ba urwai ban lingba ka ni ka jingwai ka jongu ka ba pen su sien ka ba pen su tanat ya ki briu ki ba shim interview ya u ki la pediang bon poi sha ka ni ka semi final ha ka ni ka talent ka bon sa shim menta ha ki ni ki khindet sni tingi pen pawru banakal yang ka new trap youth council ngin ai ka jing rap yaune usamla rang ba jongi bonlet chethi shanong ba Delhi hakini ki khindet sngi nakalem jongi ngin ai ka jing rap yu kum ba shipho hajar kum kadak ban kit bok ki ruyang
ba un poi sha ka thong hagani ka talan ka ba mo un sarwai hang thi hanong ba dalhi ka badai ka nong ba jongkari India ka jongi Teka bas ngau boram yakane pi hakapor ba ngalai nam kom de ban mi nangan de ka jang sim jong pralom de i we bu studio po usla te ita ide i ba arsilim do i balong i pralom basanda jonga te yong yanga ba kumba kumba saban wa hindi te ale wan ban la music video no hapo studio nam pangin yo ban mo ban pha sapo kha te hakata ko por daga jing am sim jongi ba arsilum do ngaru nga persiam daga dum sim ga ba laga ba komen mo te haba jugo por enda lala i to ngila whatsapp sepo utar khan te hadin hisngi kila ajiti ba ki ong yanga ba kila saselen te de hangta ka am sim yanga walang along nga sotho ba ngalong tam u samla ba mo na po sinong te bat na ki bahnya sem lu ki ong haba Malaysia kata jaka kunokin mela benet haba milong tam ukna samla baduk besuk barang li joki mo ngalasong tho ba haba la ikan ka kam kalong ko ba kam dik besuk tendre ngabo un seniang ong ba lakno kumno hi uble kendar bandon dekat nga daga jingarap jung ki prolog daga jingarap ngakmilti na kiseng phalang na ki nomi khmat jung ka konstitusi jongi tengah kermes kemba kane kamdei ka mon briu jonga mo ngis kemba di kamon yote bana jerang bad hadin kata ngas ngoto ba daga jo am sim ni prolog ngamla belen ba don kine ki ba hakajing ya longbri mon briu ki ba am sim lu ki don ki ba pendum sim lu ki don bad ki ba ajiro ki don bad ki ba bisni di don mo ka imas alang ten reng asung thu ba ngam de ban ru jikan men ha ban le kam tam ba pun pa ni ka sa ko tenga kermes kem hi ba nang ni chkhmat ngan jambet de ka tagam sim basan rang mat mo ong mulung so tham mano bala ban len mo om don bala ban kiu se clear jong kanam bada kham long kita ki briu ki ba silur ki basan rang bat ki ba dot sharam sim ban ai tilut ken met ban sim tenga skum ong ba ka jam sim jong tin mulung so tham go ong pumne marwei ngalong ka cloud rei haba marwei makana ngalong ka cloud itnat ki pier sejrong siapo pat ki thit ki sok mo tenga ko abun ling scam har tong rimba ban long u nong rawai busung no u ban tresisia da kam sim om da kata ka jing atatin rengan le da kata ka jing da kam sim ka ba scam te nakalian chunga hi ngaskum ong ba nakalian chung ki pai ba ha ka imlang salang kamtam nado kado kathan reward usla jungi hi broko way ban yakane ka sten me khlaya jungi hi broko way ngaskum ong ba ladalong bala ngabu ko chikrpan ba nane chakman ngakwa ngatrang dik ba kum ki prano susinong ko me khlaya bakin I'm simlem lah kaliang joka bot ne lah kaliang jong kana ko benta ngasngo banong ba ngabo ko chikarpat bakin ai lem ko chikarsian yanga berkum jo hiro yiki way par ki pronosin ta na po jo kaneka state khaya jo दोस्तों मेरे बाबा मुझे के लिए स्कूल में बड़ा काम करना चाहते हैं और आने वाली जिंदगी के लिए सभी ने कुछ न कुछ सोच रखा है लेकिन मैंने अपने के लिए कुछ नहीं सोचा है सब यार भी नहीं और आज मुझे बार बार एक ही ख्याल आ रहा है पापा कहते हैं बड़ा नाम गारेगा बेटा हमारा ऐसा काम करेगा मगर ये तो कोई न जाने कि मेरी मंजिल है कहाँ पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा ऐसा काम करेगा मगर ये तो कोई न जाने कि मेरी मंजिल है कहाँ
पापा कहते हैं बड़ा नाम गारेगा. Abdi berkedika Talent Fight Season 2 Kumunong Ruai Tinggi Kermen Skem Ba Kajing Leshi Menta Jung Diu Sanarang Ba Kajangi Kin Pait Ba Jung Kapi Yung Krep Kin Ailan Kajing Kershan Yau Kam Tame Daga Ba Ladadei Hakata Kadur Banyak Daga Booting System Kermen Pin Kershan Lang Yu Diu Rong Ba Kenang Banwan Ra Yau Buram Jung Kajala Kajangi Hakani Gabi Gabi Jungi Namar Ba Shibun Ba Samla Ki Badon Sap Ladadei Hakashap Ladadei Hakaruai Hakano udah ko bentau buli ba ai kirmen skamba ki pajba kin kersyat na kalang ka new trap youth council reward mingi ni ai ya kan ka jing rab yu new samlarang ba shipho jar kum kadak ban kitbok yang ya u khnang ba unla ban job hakani ka talent ka mamu unli chimenta hanti hano atu